Ha kane ka step shaba ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei. And this morning, before we turn to the Word of God, Kane ka dei ka jingkylli ba bun sien ngi klet noh ha la ka jong ka jingim. This is a question that many times we forget in our life. Nga dei mano? Who am I? Nga dei mano? Who am I? Namar kane ka dei ka jingkylli kaba khraw bha ban ong nga dei mano? Because this is a question very difficult to answer. Who am I? Ong lang bad nga, nga dei mano? Say, who am I? Ong kham eh, nga dei mano? Louder, who am I? Katno ngut phi ithuh ïa lade? How many of you know yourself? Phi ithuh bha ïa lade? Do you know yourself well? Nga dei ita, nga dei ita, ita, ita. I'm this and that. Kynmaw kaei kaba ngi pynithuh ïa lade. Remember, however we identify ourselves, Bun sien u bymman pat u pynithuh ïa ngi da kawei pat ka bynta. Many often Satan identify us or show us we are something else. Ba u ong ïa ngi, me dei nongdih. Saying, you are a drunk. Me dei u briew ba la shah kyntait. You are someone who is rejected. Pha dei kaba klim. You are an adulteress. Me dei ma me uba klim ba awria. You are an adulterer. Me dei ma me ba kumta. You are this. Bad kane ka dei ka mynsiem kaba pynrem bha ïa ki briew. And this is a spirit that really brings disheartened people. Wat haba ngi la wan ha ka jinglong Khristan. Even if we have come to Christianity, Hynrei kane pat ka dei ka mynsiem em kaba pynïaleh hapoh ka jong ngi em, ka bam hapoh jong ngi. But this is a struggle that eats us inside. Bad teng teng ka pynlong ruh ïa ngi ba teng teng haba ngi don ha ka jingthiah pang kaba pynlong ïa ngi ba ngin sngew balei nga long kumne. And sometimes we are on our sick bed or lying on our bed asking, why am I like this? Ba dei namar kata nga buh ïa kane ka phang ha kane ka sngi ba ngan kren ka dei nga dei mano. This is the reason why I have put up the subject asking, who am I? Namar u briew u la klet noh ba u dei mano. Because people have forgotten who they are. Ka Baibl ka batai mynba U Blei u la thaw ïa u briew, u la thaw ïa u ha ka jinglasrim ka dur ka jong u hi. Now the Bible says when God created human, he created us in his own likeness and his image. Bad ïa uta u briew u la buh ïa u ha kata ka kper ka dei ba jong u hi ba la khot ka Eden. And this man was placed in his garden called Eden. Bad haba u la buh ba u briew u ithuh ba u dei mano. And when he placed him there, he knew who he is. U tip ba nga dei u nongsynshar. He knows that I am someone who would rule. Bad kaei kaei baroh kaba don hangne hapoh Eden ka dei U Blei u la ai ha ka kti jong nga ïa kaba ngan pynïaid. And all things that are here placed in Eden is what God has given me to rule over. U Blei u pynlong ïa nga ba ngan long u sordar ha kane ka Eden. For he has placed me to be a manager here in this garden. Bad ba kumno ba ngan pyndem ngon ïa kiei kiei ba don hangne. And how I will have dominion over everything that is here. U briew u ithuh bha ïa lade. A man knows himself well. Dei namar kata kita ki mrad kiba don hangta hapoh Eden ki pynkohnguh hapoh jong uta u briew. That is why all the animals and beasts over there would obey the man. Kiei kiei kiba don hangta baroh ki kohnguh bad u trei ruh u briew ha kata ka jaka. And all the creatures that are there in the garden, the man would also work and till the land, and everyone would obey him. Hynrei, But haba u nongpynshoi u wan pat, when this tempter comes, u pynshoi ïa ki bad u pynngop ïa ki ha ka pop. He would tempt him and bring him to sin. Lyngba ki bam noh ïa uta u soh ba U Blei u ong nga buh ïa me kum u sordar ha kane ka jaka, ym kum u kynrad. Dei namar kata kum u sordar mem long ban bam une u soh. By making them eat the forbidden fruit and saying that I'm the manager and you are not, you are warned not to eat from it. Bad haba u la buh, hynrei u briew haba u bam noh ïa kata, But when the man ate from it, u briew um ithuh shuh uei ba u long. Man did not know himself who he is. Bad u briew u ong ïa kane ïa lade hangta. And he says this to himself, Nga long ba lyngkhuid. I am naked. Shuwa jong kata, Before that, u khlem ong ba nga long lyngkhuid. He never said he was naked. Namar balei? Why? U tip uei ba u long. Because he knew who he is. Dei namar kata u Job u ong ïa kane ka bynta. That is the reason why Job says, Wa nga la wan lyngkhuid bad ngan leit lyngkhuid. I came naked and I will return naked. U kren ïa kata ka bynta namar u sngewthuh ba u dei mano. He spoke this because he knew who he is. Wat haba u duh lut ïa kiei kiei baroh ha ka shisngi. Despite losing everything in a day, Ym tang ïa kata. Not just that, U duh ruh wat ïa ka koit ka khiah na la ka jong ka met. Also losing all the health he had in his body. Bad ym tang kata, wat ka lok ka jong u ka la ïeng pyrshah ïa u. Even his own wife would stand against him. Hynrei u sngewthuh ba u dei mano. And yet he knew who he was. Bad u ong ba nga la wan lyngkhuid, ngan leit lyngkhuid. And he said, "I came naked, I'll return naked." U sngewthuh ba um don ei ei ha kane ka pyrthei ïa kaba un ong ba ka dei ka jong nga. He understood, he could say that, he cannot say there is not, that is anything in this world that I can say is mine. Kynmaw ma ngi kiba don ha kane ka kamra, ha kane ka jaka, bad kumjuh phi phi dang peit, ngim don ei ei ba ngin rah na kane ka pyrthei. Now remember, all of you who are in this room, outside or watching right now, we have nothing in this world we can claim our own. Bad ngim lah ban ong ïa kaei kaei ba ka dei ka jong nga. And we cannot claim anything that belongs to us. Ïa ka ïing kaba ngi sah mynta. The house that we live in today. Ha kawei ka sngi kin sa ïoh noh da kiwei. One day someone else will take it over. Ka spah kaba ngi don. The property that we have Kin sa shimti noh da kiwei. will be taken away by someone else. Ym don ei ei kaba ngi lah ban ong ka dei ka jong nga. We have nothing that belongs to us. Hynrei te tang kawei ba ngi lah ban sngewthuh ba ngi dei mano. But there's only one thing we can understand who we are. Ba ngi lah ban ong nga dei mano. And I can say, "Who am I?" Bad nga, ïa kata nga lah ban rah lem bad nga. And this is what I can carry with me. Ba kata ka dei ka mynsiem jong nga. And that is my soul. Dei kata u David u ong, ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ïa U Trai. That is why David says, "Bless the Lord, O my soul." Kam don ka kam ba kaba khraw hynrei ban ithuh noh ïa lade phi dei mano. There is no other greater miracle than this, to know who you are. Dei namar kata haba U Jisu u sdang ïa ka ban hikai. That is why when Jesus began to teach, Ka ktien ka jong U Blei ka ong. the word of God says, Ha ka lynnong kaba 5 jong ka gospel ka jong u Mathaios. in chapter 5 of Matthew, Haba u sdang ban hikai ïa kane ka ktien ka jong U Trai. when he started teaching, Ki synran jong U Jisu ki wan ïa ka ban bud ïa u halor jong uta u lum bad u shong ïa ka ban hikai. the disciples came and followed him in this mount to listen to his teachings. Bad kynmaw um don tang 12 ngut ki synran, u don bun ki synran U Jisu. And remember, Jesus did not just have 12 disciples, but he had many than that. Bad na kita ki synran u jied ïa ki 12 ngut ki apostol. But among the many, he chose 12 apostles. Dei namar kata u bun bah kine ki synran ki wan ha U Jisu. That is why these many disciples came to Jesus. Bad ha ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 13 haduh kaba 16. And in verse 30 up to 16, Ngin ïa peit ha kane ka por ka ong kumno kane ka ktien ka jong U Trai. if we can see and read what it says. Ka ong kumne, phi phi long ka mluh ka pyrthei. You are the salt of the earth. Te lada kata ka mluh ka la kylla blad, da ei yn pynbha pat ïa ka? But if the salt lose its flavor, how shall it be seasoned? Naduh kata ym don kam shuh ïa ka, hynrei tang ban bret noh shabar bad ban ïuh ïa ka hapoh ki kjat ki briew. Then it is good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata. Here the word of God says, Ba U Jisu u ong ïa kine ki synran, phi dei mano? Jesus telling the disciples who they are. Nga dang shu dep hikai ïa kane kawei na ki Bible study shapoh Sohra. Lately at Sohra, I was teaching this at Bible study. Ka ong ba nga pynithuh ba nong ba ngin ithuh ïa la jong ngi dei mano. Bad hangne ka ong ba phi phi dei ka mluh jong ka pyrthei. To know ourselves who we are, and here it says, "You are the salt of the earth." Ong ïa i para marjan. Tell your neighbor. Phi ithuh phi dei mano? Do you know who they are, who you are? Peit ïa i para marjan, nai peit ïa nga. Peit ïa i para marjan, Look at your neighbor, not at me. Phi ithuh dei mano? Do you know who you are? Ngan batai ma nga phi dei mano. And let me tell you who you are. Phi dei mluh jong ka pyrthei. You are the salt of the earth. Phi dei ïu? Who are you? Mluh jong ka pyrthei. The salt of the earth. Dei kata em? Mluh kynmaw beit ka don ka jingmad. That is why, you know, salt has a taste. Phi phi mad kumno? How do you taste? Ha ïing ïa phi ki ong kumno? How people say about you at home? Nongpynbun kam. You who bring a lot of work at home. Phi nongpynkulmar. You who bring troubles at home. Nongpynsngewsih. You who bring sorrow at home. Nongpynjynjar. Bringing problems. Nongbam kput. The one who gluttons everything. Ki ong kumno ïa phi ïa? What do they say about you at home? Haba phi da wan ha ïing ki kmen ne ki sngewsih ne? When you come home, are they happy or sad? Ki long kumno? How do they feel? Kynmaw beit ka jingim jong ngi ka don ka jingmad. Remember this, our life has a taste. Bad ki briew ki mad ïa kata ka jingim jong ngi. And this is how people taste from our life. Ki mad kumno ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi? So how do they taste from our life? U Jisu u pynithuh ba ngi ngi dei mano. Jesus tells us who we are. U ong phi phi dei ka mluh. He says, "You are the salt." Ong lem bad nga, nga dei mluh. Say, "I am salt." Nga dei ïu? Who am I? Lada phim ngeit, If you don't believe, shu mad khyndiat to ka syep la jong. Lick yourself and your sweat. Phi la sngewthuh ba phi dei mano. You will know who you are. Namar balei? Because Ym tang ïa ka syep. Not just our sweat. To mad ruh khyndiat ïa ki jingummat la jong. You can even taste your own tears. Phi mad kumno? How do you taste? Hato mad mluh? Does it taste salty? Phi, U Jisu u ong phi phi dei mluh. See, Jesus said you are the salt. Hynrei um ong tang kata. But not just that. U ong ruh ha ka dkhot ba 14 pat. As well as in verse 14. Phi phi long ka jingshai ka pyrthei. You are the light of the world. Phi long kaei? Who you are? Ka jingshai ka pyrthei. Who are you? You are the light. Ong lang bad nga. Nga long ka jingshai. Say, "I am the light jong ka pyrthei. of the world." Phi, u Jisu u pynithuh ngi ngi dei mano. See, Jesus here tells us who we are. Kine ki synran ki wan bud ïa u Jisu. These disciples follow Jesus. Bad u Jisu u hikai ïa ki. And Jesus was teaching them. Ha kaba nyngkong u ong suk, suk, suk. Initially, he says, "Blessed, blessed, blessed." Lada phi tip phi dei mano. If you know who you are, Phi dei mluh bad phi dei jingshai. you are the salt, you are the light. Phi dei mano? Who are you? Mluh bad jingshai. You are salt and light. Kynmaw beit, mluh barabor, ka jingtreikam jong mluh. How do we use salt? Mluh barabor em, ka treikam ka long ha kaba rit. Salt is always used in secret. Ka ym paw ïa ka shakhmat. Because it is always hidden and never seen. Namar balei? Why? Haba phi shim ïa u mluh, phi ber ha ka jingtah. When you sprinkle salt in your curry, Wad ïa utu u mluh phin da lap. Search the salt if you can find. Phi ong nga kwah ban wad ïa une u mluh haei don. And say, "I want to see where the salt is." Phin ym lah ban ïoh. You will not find it. Hynrei haba phi mad pat. But when you taste it, Phi sngewthuh ba ka bang mluh ne em. you understand if it has a taste or not. Ka dei ne em dei? True? Eh? Wad ïa u mluh phin ym lap. Search for the salt, you'll not find it. Ka mluh phi da phi buh beit kumto, lada phi sei noh na plastik phi buh kumto ka la um. If you take it out of the container and leave it in the open, it will liquidify. Phim lap. You will not find it. Hynrei But phi sngewthuh haba mad. you will understand when you taste it. Kynmaw beit. Remember, Ngi ong nga dei Khristan. we say, "I am a Christian." Katno ngut ba dei Khristan hangne, sngewbha rah kti. How many of you, please raise your hand if you say, "I'm a Christian"? Katno ngut ba dei Khristan, rah kti. How many of you? Oh, ba bun bym dei mo. Are there many who are not? Okay, baroh la rah kti. Hynrei phi tip, ban ong Khristan ka suk palat. But you know, to say a Christian is very easy. Nga dei Khristan ka suk palat. It's too easy to say, "I'm a Christian." Hynrei ban ong nga dei mluh te ka meh. But to say, "I am a salt," that's tough. Namar balei? Why? Mluh treikam haba rieh. Salt is used and worked in secret. Ki briew haba rieh ki khot ïa phi dei bangeit. Because in secret, they will say you are a believer. Ne ong ni te phi tip pastor te haba rieh ba rieh em nang bam khaini. Or would they say, "Oh, you know, pastor, in hidingly, they are still into tobacco." Ki don ba shu wan, "Pastor, phim tip tu u lok jong nga u long kumno." And some would say, "Oh, pastor, you don't know how my husband is." Nga ong kumno bad ngi te biang ba shu ong ba ïaroh ïa U Trai beit. Oh, shakri u kmen beit. And we say, "How is it that he is different? Because with us, he's always good, saying, 'Praise the Lord.'" Phim tip ha ïing u tin sih tin sang ruh. But then she'll say, "You don't know, at home he's using all the bad languages." Wat teng teng ngan ong ïa phi kiba la shakri ïa U Trai ruh, wat ïa ki bangeit ruh. Teng teng ha kaba rieh don pastor te ki kren bha lut, hadam don ba rieh. Ma pha wan ne. And you know, sometimes even those who are servant of God, those who are serving, they will also have a different personality in secret. Phi tip ban batai ïa nga dei mluh ne em. To say, to let you know if I am a salt or not. Shu ban nga dei pastor. Say, if I am a pastor, Nga ngeit phi ïa mynjur ba nga dei pastor. I'm sure you would agree that I am a pastor. Nga dei ne em dei pastor? Am I a pastor? Ha? Hynrei kata ka jinglong pastor jong nga. But to show up that I'm a pastor, Phi tip nga dei kynduh ïa phi sha baroh, nga wat lada nga la thait ba katba nga thait em. Nga da kynduh ïa phi sha nga hap pyni beit ki bniat jong nga ngan rakhe, kumno phi long. So, you know, as a pastor, no matter how tired and worn out I am, but when I meet you, I have to smile and say, "Praise the Lord." Hynrei kumno pat nga ba nga ïa kynduh ïa i Rose ha ïing. But how do I meet Rose at home? I Rose i lah ban batai bha ïa nga nga dei mluh ne em. She can tell me truly if I am salt or not. Namar shuwa nga wan beit ha ïing nga shim beit juti nga kawang nga leh kumne nga bret kumta nga. I Rose da kren ïa nga shi thap ma i in batai bha nga nga dei ïa. Now imagine if I come home and do all the nonsense things, she will know who I am. Namar kata ka jinglong mluh ka dei ha kaba rieh. Because being a salt is something in the hidden or secret. I lok jong phi i ong kumno shaphang jong phi? How does your spouse say about you? Phi tip teng teng shai pan character certificate na ka shnong. Ne na ka jaka nga ong pan na i lok, pan na u lok, pan na ki kmie ki kpa. Ki lah bha ban batai ka character. You know, people go on asking for character certificate from their town and villages, but I should say that you should ask for character certificate from your neighbor or your wife or your husband. Ko ki samla, lada ïoh ka character certificate jong phi na i mei bad i pa, kin ïathoh kumno shaphang jong phi? So you young people, how would your parents give you a character certificate? Kin thoh, u khun jong nga u khie 5 baje mynstep. Would they say, "Oh, my son wakes up at 5 in the morning"? U khreh Bible. reads the Bible, crack God. And then reads his book. Oh, 7 baje u la dep dih sha, la dep khreh ban leit sha skul, ne ban leit sha klas. At 7, he's done with his breakfast and ready to go to school or college. Shuwa ba u leit u khliap ïa ka nep la jong, ka jingthiah la jong, tip top kamra u la pynkhuid lut. And before leaving, he has made his bed and cleaned the room. Bad 8 baje u la poi ha klas. And at 8 is already in the class. Lah ban thoh kumta? Would they write this? Ne kin thoh kumne ne? Or would they write? Mynstep nga kyrsiew ïa u naduh 5 baje haduh 7 baje ruh um pat khie. I have to wake him up from 5 to 7 also, he's not woken. Nangta um ju lum jingthiah, u kawang ka jaiñ sharum shaneng shane shatei. And then he doesn't fold his clothes, he's throwing everywhere. Ai kumno character Trai? What kind of character would they give you? Haba u Jisu u ong phi, phi long mluh em? You know, when Jesus said, "You are the salt," u ong kynmaw ba ka jingngeit ka jong phi ka dei ban long ha kaba paw bad kumjuh ruh ha ka bym paw. So remember, your faith, your belief should show, even be it visible or invisible. Ba bun bah ki Khristan mynta ki phong dur bula. Because many Christians these days are wearing a mask. Ki khuid tang ha ïingmane. They are pure only in the church. Ki khuid tang ha ka sngi U Trai. They are clean only on the Lord's day. Naduh sngi nyngkong haduh ka sngi Saitjaiñ da peit ïa ki. But from Monday to Saturday, if you look at them, peit ka shyntur kaba saw hai haiñ. Look at the red lips or mouths that they have. Ka ktien da shu kren pat kren la mih da ki ktien sih suda. They have not even spoken good words. They start with their bad words or slangs. Ki la bam klok pisa jong ba bun. They have taken bribes and taken money from many people. Hynrei haba wan ha ka sngi U Blei pat. But coming on the Lord's day, nga dei mluh. I am the salt. Kynmaw, mluh ym ju treikam tang sngi Blei. Remember, salt doesn't work only on Sundays or the Lord's day. Mluh treikam man ka sngi. It works every day. Ka don kawei ka shnong shatei shapoh Assam. There's a village in Assam. Haba phi dih sha. When you have your tea, ki pyndonkam da mluh. They would use salt. Nga kynmaw nga dih sha, oh, wow. I remember having such a tea. Hynrei ki ong ba ka ïarap ïa phi ba phin lait na ka sunstroke. But they say that it helps you for preventing sunstroke. Ngam tip ka long kumno hynrei ki ai kumta, nga ong ka best bha. I don't know how it does, but I say it's good. Ka don kawei ka jaka ba i pastor i leit ïalap sha Chhattisgarh. There's a place where pastor went to preach at Chhattisgarh. Ithuh khana ïa nga, i ong ba shatei ki ai da ka chutney dkhiew ba saw. He was sharing me this story, saying that they would give them this chutney made of ants. Ba ki ong ka ïarap da ka met. Made of red ants, which is helpful for the body. Ngam tip kumno ka ïarap, bad ki ïa batai. I don't know how it is helpful, but they say this. Kiba bun bah kiei kiei ha ka jingim. There are a lot of things in this life. Hynrei u Jisu hangne ka jaka u ong. But Jesus here in this place says, phi dei mluh. You are the salt. Trei ha kaba rieh. Work in the secret. Duwai ha kaba rieh, ngan ai ka nong ha kaba paw. Pray in the secret, and I will give you. U Trai Jisu dei kata u hikai ïa kine kiei kiei baroh. Here, these are the things that Jesus is teaching. U ong phi, phi dei mluh. Saying you are the salt. Hynrei haba u ong phi, phi dei ka jingshai pat. But when he says you are the light, kaba mut trei ha kaba paw. It means you work in the visible. Hei ba don ka jingshai, hangta ka jingdum kam lah ban don. Because where there is light, there is no darkness. Amen. Amen. Ngim dei tang ba ngin trei ha kaba rieh. We don't only work in the secret, ngi hap ban trei ruh ha kaba paw. But we also have to work in the visible. Dei namar kata ba bun sien ki ong balei phim ïalap beit tang ha itu i kamra, ha itu i sawdong jong ka ïingmane. That is why they say, why do you only preach in the four walls of the church? Hynrei kam kut tang kata. But it doesn't end there. Kata ka dei ka mluh. That is salt. Hynrei ngi donkam ruh ban long ka jingshai. But we also have to be the light. Ban long ka jingshai ha kaba paw. To be the light in the open. Hei ba don ka jingshai, hangta ka jingdum kam lah ban don. Where there is light, there can be no darkness. Phi, u Jisu u pynithuh ïa ki ban ong ko ki synran jong nga, to tip ba phi, phi dei mluh bad phi, phi dei jingshai. And here Jesus is revealing that disciples know that you are the salt and you are the light. Bad kynmaw. And remember, haba u Jisu u kren ïa kane ka bynta, when Jesus is talking about this, u pynkynmaw ïa ki. He's reminding them, haba nga nga ong mluh ïa phi. When I call you salt, namar ki Greek ki shim ïa ka mluh kum kane ka bynta. Because the Greek will take the salt. Ym tang ïa kane, ha ka Testament Barim ruh, ka ktien ka jong U Blei, ngan ym pule hangne, phi lada phi thoh, phi lah ban thoh na ka 2 Chronicle 13:5. But in 2 Chronicles 13:5, ka kren ïa kane mynta, nga kwah ba kin ai to ka dkhot hapoh ka screen. 2 Chronicle 13:5, ba phin ïohi ha kato ka jaka. Talks about this. Ba u da ong ba phi don ha ka jutang ka mluh. That you are at the covenant of the salt. Phin lap ïa kato ba ong ka jutang ka mluh. It talks about the covenant of the salt. Phi, ka Bible kam kut tang ba ong mluh, ka ong nga don ha ka jutang jong ka mluh. But here the Bible says we are at the covenant of the salt. Bad ka kren shaphang ka ïing ka jong u David, kumno U Blei u la ïateh ïa kata ka jutang jong mluh. And it talks about the house of David, how God had made a covenant of salt. Ngi ju don ïa ka por jong ka ktien hapoh Poternet, hapoh Nongthymmai. We have the time of the word at Nongthymmai. Man ka sngi Balang. Every Wednesday evening. Sa wan hangto ngin sa hikai bha kaei ka jutang ka mluh. Do come there and learn what is the covenant of salt. Namar hangne ka Bible ha ka Testament Barim ka pyndonkam ïa ka jutang mluh. Because here the Old Testament we see the covenant of the salt. Bad ka Bible ka batai shai ba kine ki khun Israel haba ki don ha ka jingsah synshar jong ki Rom. And here we see that Israelites, when they were under the bondage of these Romans, Haba u Jisu u ong phi, phi long mluh. When Jesus said, "You are the salt," Ki sngewthuh ïa kane kawei. They understood this. Namar ki Rom ki shim ïa kata ka jinghikai na ki Greek. Because the Romans were taking this teaching from the Greeks. Ba hei ba ki Greek ki ong mluh ka dei ka jingmut ka jingkhuid. Because according to them, salt means purity. Mut aïu? Jingkhuid. Purity. Phi, u Jisu u ong ïa kita kiba synran jong u, u ong kynmaw ba phi, phi dei mluh, kaba mut phi, phi dei bakhuid. So when Jesus said, "You are the salt," it means that remember you are pure. Ngi dei aïu? Bakhuid. Ong nga, nga dei bakhuid. Say, "We are pure." Ïoh don ha kane ka sngi, ha kane ka jaka na phi dang peit. You who are here or watching. Phi ong ka jingim jong nga te phi ba dap da ki jingeh, da ki jingjynjar, da kiba sniew suda. And you say that, "Oh, my life is full of problems and tensions and everything that is bad." Ka jingim jong nga ka long bymkhuid. My life is impure. Ngan ai ka nuksa ha kane ka sngi. Let me give you an example. Phin lap ïa kane ka bynta na lai tylli ki jaka hapoh ka Bible. You'll find this in three places in the Bible. Gospel Matthaeus ka lynnong kaba 9, dkhot kaba 20 haduh 22. In Matthew 9:20 to 22. Markus 5:25 haduh 34. Mark 5:5 to 25. Gospel Lukas ka lynnong kaba 8, 43 haduh 48. And even in the Gospel according to Luke also you'll find it the same. Bad ngan kren ha kane ka por shaphang kane ka briew kaba don ïa kane ka jingpang mihsnam. Now let me talk about this woman who had the issue of blood. Ka don kata ka jingpang ha ka met ka jong ka. Now she had this problem in her body. Da dei kum ha kane ka por kaba mynta. Had it been in these days, Ki la diagnose ïa ka bad la ai kyrteng ïa ka kano re kano kawei na kita ki jingpang ba kan don. If she would have gone for diagnosis, she would have a name for her sickness. Namar ha kata ka jingsumar la batai ïa ka lah ban don ka jingthut ha ka pla khun ne ha ka tube ne kumta ter ter la batai tharai ïa kane ka briew. That she might have some problem with, you know, carrying in her body. Ym tang kata, la lah ban ong ba don cyst ne ba don kumta ter ter. Or maybe she would have cyst or something else. Bad shisha ha kane ka por kaba mynta. And during, at present time, Nga ong ïa phi ki kynthei, nga dei isynei shisha. I really feel sorry for the ladies. Namar kiba bun palat kiba don ïa ka jingpang cyst. Because there are very many females who are suffering with cysts. Ki don ïa la ka jong ka jingpang. They all have their own suffering and pain. Phi tip haba nga batai ïa kane, namar kum pastor ngi ïasyllok, ngi ïoh ban ïaduwai ba bun, ngi sngewthuh ïa kata. Because as pastor, we come into counseling with many and we know about this. Bad ba bun eh ki ong nga don kane ka jingpang. There are many who say that I am suffering from this. Ki don ïa ka jingsuh ka jingthar. They have this pain going on, this ache. Bad ka long shisha kaba isynei haba da pyrkhat ïa ki. And it's really sorry to think about them. Da teng teng ngi shynrang ngim lah ban sngewthuh ïa kata. Sometimes as male, maybe we cannot understand this. Hynrei pyrkhat ïa kane ka briew. But think of this woman. 2000 snem mynshuwa ym pat tip kaei ka dei ka jingpang. 2000 years ago, who did not know what kind of sickness she was suffering from. Kaei kane ka jingpang. What kind of disease or sickness she had. Hynrei kham sangeh kata ka jingmih snam ka jong ka haduh 12 snem. But it took 12 years for her to suffer from this issue of blood. Kam jem. She was not healed. Kam dei kaba wan ha ka shi bnai, kaba ju wan bnai. And it's not that she would have been suffering from once in a month. Hynrei kane ka dei na ka bynta 12 snem. But this was continuously for 12 years. Kam dei ka jingpang kaba shi sngi. It was not a sickness of a day. Ha kane ka por kaba mynta. These present days, Ngim ong kane ka dei ka jingpang bymkhuid. We don't consider it an unclean sickness. Hynrei ha kato ka por, But those days, lada phi pule na ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 15, if you read from Leviticus chapter 15, ka da batai kata ka dei ka jingbymkhuid. Such an issue is considered unclean. Bad katba kata ka dang don, haduh kata ka por ki dang long bymkhuid. And as long as they suffer with this, they are considered unclean. Lada uno uno u briew u kum ktah tang ïa ka jingthiah ruh u ka la long bymkhuid haduh por janmiet. And if anybody touches even the bed, will remain unclean till the evening. Nga pyrkhat 12 snem. Now imagine for 12 years Long bymkhuid. being an unclean. Haba u Jisu u ong phi, phi long ka mluh mut bakhuid. When Jesus says you are the salt, it means you are clean. Hynrei kane ka dei ka bymkhuid. But she is unclean. Kiba bun bah ki briew ki ïaid lang ba kata. There are many people going through this. Ngam nym kren ba ki don ïa ka jingpang. I don't talk about having a sickness or problem. Hynrei ka don kato ka jinglong bymkhuid hapoh lade. But they have this impurity, uncleanliness inside of them. Nga sa isynei palat ngan ong ïa phi, nga da pyrkhat ïa kane ka bynta. I really feel sorry when I think about this. Namar balei? Why? Nga ruh nga don khun kynthei. I also have daughters. Ei. She knows nothing. Don ba jrong kti ha ka, kam sngewthuh hi ruh. But someone who is assaulting her or molesting her, she doesn't know. Hynrei. But hadien haba kut pat, sa kynnoh ma ka hi. In the end, the girl is blamed. Balei pha leit leh ïa ka hi kumta? Why did you go and play? Ym long ba long laitluid. You are not supposed to be free. Kata ka dei kaei kaei kaba eh bha. This is very tough. Ngan ong ïa phi, kane ka dei ka jingbymkhuid nga kren. Now this is uncleanliness we are talking about. Haba ïalang samla, ïa bakla samla. When you are in love, they do have made some mistake. Ki la ïa poi ha ka jingïahap. They have come into relationship, being physical. U shynrang u mih noh, u leit noh, u wad da kawei ruh. And then the man would come out of the relationship and find another lover. Hynrei ka kynthei, But the girl, ka long kaba eh ban mih. It's tough for her to come out of it. Ki don bun bah ki kynthei hadien ba la ïoh lok ruh. There are many girls or women, despite being married, Hynrei ka don beit ka jingpynrem ïa kaei ba la jia ka por dang samla. But they are living in that condemnation, what things had happened when they were young. Bad u Soitan ruh u wan ban pynshai, u ong, pha long bymkhuid. And Satan also will come and tempt and say that you are unclean. Kata ka dei kaei kaei kane kaba u Soitan u pynlong ïa ki briew. This is what Satan comes to tell people. Bad khamtam ka imlang sahlang ruh. And especially even the society will come and talk. Bad ka Baibl ka batai hangne. And the Bible tells us here, Nga pyrkhat ïa kane ka briew la 12 snem. I think of this woman for 12 years. Kata ka jingbymkhuid ka don ha ka. That uncleanliness in her. Kumno ka im ngam tip. How did she live? I don't know. Naite lada kiwei kiba kham tlot em, nga tharai ki la pynïap ïa lade. Had it been someone who was very weak, they would have killed themselves. Ym don ba wan ban kren ïa ka, la ai bam ïa ka kum ki mrad, bad kumta ter ter. No one would come to talk to her or socialize with her. She was treated aloof. Ka long hap jngai na ka imlang ka sahlang, ka sahkut ha itei kamra lajong. She was separated from the society and then she was left alone in her room. Namar balei ka long bymkhuid? Why? Because she was considered unclean. Ha kito ki lai tylli ki gospel ba nga batai, phi da leit, ka long ka batai detail shuh shuh ba ka ong ba ka la leit sha ki nongsumar, ba ka la shah shitom bun kiei kiei. And in all these three gospels I have told you about, she went to many people who would treat her, but still she was not healed. Ka la lut lut wat ïa ka jingdon ka jingem namar ban ïoh ïa ka jingkoit. She had spent all that she had in order to regain that health in her. Hynrei ka khlem ïoh, ka ïoh beit tang kawei, kata ka dei ka jingbymkhuid. But the only thing she received was uncleanliness. Namar kata kaba ka jia hapoh ka met. Because of what had happened with her body. Nga tharai kane ka briew ka la isih shisha ïa la ka jong ka met. Bad ka ong, balei, A Blei, me ai kane ka pla khun lada ka dei ban shitom. And I think that this woman must have hated herself, asking God, "Why did you do this to me?" Namar balei kynmaw ba shi khot woman ka mut namar ba ki don ka womb. Dei namar kata ïa ki la khot kynthei, namar ki don kata ka pla khun. Because that is the reason why a woman is called a woman, because they have a womb in them. Bad lada kata ka pla khun kam treikam kumba ka dei ban treikam, nga tharai katno ka jingsngewsih, ka jingkthang ka jong ka. And when their womb does not work as it is supposed to, how bitter she would feel. Bad ka Bible ka batai. And the Bible says, Kane ka briew 12 snem de. This woman suffering for 12 years. Namar nga ngeit ka tip ïa ka Bible jong ka Testament Barim, dei namar kata kam nud ban shim ïa la ka jong ka jingim. I believe she knew the Bible in the Old Testament, that is why she dare not take her life. Kiba bun bah ki briew ki pyrkhat lada nga shim noh ïa ka jingim jong nga na kane ka sla khyndew, nga la suk na kane ka jingeh, na kane ka jingjynjar, na kane ka jingpang. There are many people in this world saying that if I end my life here, I would be free from all the problems that I'm suffering here in this life. Nga kwah ban ong ïa phi, ka jingpyrkhat kumta hi ka la bakla lypa. But let me tell you, your thoughts are wrong. Namar balei? Why? Ka jingim ka sdang hadien ba phi duh noh la ka jong ka jingim nangne na khyndew. Because life starts actually when you have lost it here in this world. Namar ka Bible ka batai shai. Because the Bible clearly says, Ha kata ka jingim kaba sa wan ngin kynmaw lut ïa kiei kiei baroh. The coming life that we are going to live, we will remember everything. Lymda kumta u Jisu un ym ai nuksa shaphang uto u riewspah. Otherwise, Jesus will not give an example of this rich man. Lymda kumta, ka Bible kan ym kren ïa kata ha kitab Jingpynpaw ba kita ki, ha kata ka jingpyndait, kumno ba ki la ïalynñiar sha U Trai. Otherwise, in the Revelation, we will not learn about these seals, how they were gnashing their teeth. Ka Bible ka da batai shai. The Bible tells us clearly. Dei namar kata wat nym kwah ban pyndykut noh ïa la ka jong ka jingim, namar jong ka jingeh, namar jong ka jingpang, namar jong ka jingjynjar. That is why do not want to take away your life or end your life because of the problems you are suffering in this life. Hynrei lada phi don ha kata, ong Trai, nga tip ba me la ong ïa nga ba nga dei mylluh. But if you are feeling or experiencing like this, say, "Lord, I know that you say I am the salt." Trai, me ong ba nga nga dei ka jingshai. Lord, you said that I am the light. Ban nga tip ka jingshai kan ym lah ban ïakhleh bad ka jingdum. And I know that light will not mix up with darkness. Ban nga tip me men leh kam bah ha jingim jong nga. And I know that you will do miracle in my life. Ka Bible batai kane ka briew ka sngewthuh hadien 12 snem. The Bible tells that this woman understood after 12 years. Nga khlem leit kynduh ïa une u briew. I did not go and meet this man. Ngan ym ïoh khiah. Unless I meet him, I will not be healed. Ka da leit ban ktah ïa ka jaiñ ka jong u. So she went to touch the hem of his garment. Bad kata ka jaiñ ba kane ka briew ka ktah. And the garment that she was touching Ka long thik kito ki ksai kumba phi mih ha ki tap moh. is exactly those tassels that comes out of your shawl. Ne hapoh ki dhara kiba mih kito ki ksai. Or you have these in your garments or clothing. Namar ki Jiw ki ju kup ïa kata kaba ong, kata ka jaiñkup jong ka jingduwai. Because the Jew would wear this garment of prayer. Khamtam uno uno u nonghikai u ju kup ïa kata. Especially the rabbis or the teachers would wear that. U Jisu u kup ïa kata. And Jesus also wore that. Bad ka ktien jong U Blei ka ong. And the Bible says, Kane ka briew this woman ka leit ha kaba rieh. went in hiding. Ka leh ïa kiei kiei ha kaba rieh. She did things in the hidden. Ym don mano mano ba tip. No one knew about it. Ka leit ïa ka ban ktah. She went to touch. Bad ka ïoh khiah. And she was healed. Long thik kum mluh na. Exactly like salt. Leh ïa kiei kiei ha kaba rieh. Doing something in the unknown. Ym don mano mano ba tip. Nobody knows about it. Hynrei phi da mad, phi la sngewthuh ba ka bang mluh. Taste, you know that it is tasty. Kane ka briew ka leh ha kaba rieh lut ïa kine. This woman did everything in the unknown. Ym don mano mano ba tip. Nobody knew about it. Ka ktah ha kaba rieh. She touched hidingly. Ka jingpynkhiah ka wan ha ka. But healing came in her. Ym don mano ba tip ba la ïoh khiah ruh ma ka. Nobody knew that she was so healed. Ym don mano mano kita ki briew ba don hangta, da ki paidbah kiba bun ba hangta, namar ki dang ïaleit sha ïing Jairus. None of the people in the crowd knew because they were walking to Jairus' house. Ym don ba tip. No one knew about it. Hynrei ka tip tang ma ka. But she was the only one who knew it. Nga la ïoh khiah. I am healed. Nga la leh ha kaba rieh. I've done in the unknown. La biang kata jingshisha. It's enough. Tip teng teng ngi lah ban long kiba ngeit ha kaba rieh, la biang hi kata. You know, sometimes we can be believers in the hidden and say, "That's enough." Mo pastor, nga duwai hi te ha ïing. You know, Pastor, I pray at home. Nga ngeit ïa U Jisu. I believe in Jesus. Ha kaba rieh em, phi tip pastor, nga khlaiñ bha. In the hidden, in secret, I'm very strong. Phi tip U Trai um sngewkmen ruh tang ha kaba rieh. But you know, God is not pleased just in the hidden. Dei kata u ong phi ruh phi long ka jingshai. That is why I said you are also the light. Nga kwah ruh ïa phi ha kaba paw. I want you even in the known. To leh kumno? What did he do? Jisu u ong don ba ktah ïa nga. And Jesus said, "There's someone who touched me." Ba shu don u synran jong Jisu ba balang bha. And there is this over smart disciple of Jesus. Jisu, mano ba ong me ba ktah, katne ngut ki briew ki lymphup, me batai ïa u ba ktah ktah. So he's asking him, saying, "Jesus, what are you saying? These many crowd, who would touch you?" Jisu u ong namar ka bor ka la mih na nga. But Jesus said, "No, the power has come out of me." Kane ka briew. This woman Ka la rieh. hid herself. Nga pyrkhat, ka pyrkhat utu u synran jong Jisu ta. I think of this disciple. Kane ka briew ka pyrkhat kumno tharai shaphang jong u. How would this woman think of him? U dei te ba dei bad U Jisu bad hynrei um sngewthuh ïa kaei ba U Jisu u ong. He's always with Jesus, but he doesn't know what Jesus is talking about. Namar U Jisu u ong don ba ktah, kaba mut don ba ktah, ym don kam ban kylli. Because if Jesus says, "There's someone who has touched me," it means he has to believe it. Ym don kam ban kylli. He does not have to question. Namar lada phi kylli, Because if you question, ka mut phi pat ngeit kein ïa u. it means you have not believed in him. Phi, une u synran u kylli, mano ba ktah ïa me, katne ki briew ki don. So here the disciple says, "Who do you say have touched you? These many crowds are here." Shisha u la dei ban shu ong me Trai don ba ktah, te ngan khot, mano ba ktah, mano ba ktah, la dei ban leh beit ïa kata. In reality, if he have heard Jesus saying that, he should have said, "Who has touched him? Who has touched him?" Te teng teng ka don ka por ba ngi shakri ïa U Trai wat buh jingkylli ïa U Blei, hynrei shu kohnguh kaei ba ong ka ktien ka jong U Blei. You know, there are times when you're serving God, don't put a question before him, just serve him and obey him. Namar U Blei u la da tip lypa ïa kiei kiei shuwa ba ngi ngin don ïa ka jingkylli. Because God already knows before we put a question. Dei kata u ong ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. That is why it says, "Walk by faith, not by sight." Bad ka Bible hadien jong kata ka ong. The Bible after this says, Ka ktien ka jong U Trai ka kren shai hangta. Clearly, the word says Ba U Jisu u khlem treh khih shuh nangta. that Jesus did not move from there. Ong don ba ktah ïa nga. He says, "There is someone who has touched me." Bad kane ka briew kaba la ktah ha kaba rieh. And this woman who had touched him hidden Ka wan ha kaba paw. comes and shows herself up, Kaba long ka jingshai. being the light. Kynmaw beit. Remember, U Trai um sngewhun tang ba phin long mluh. God is not satisfied that you are just the salt. Hynrei u kwah ruh ba phin long ka jingshai. But he also wants you to be the light. Ba bun bah ki kwah long mluh beit. There are many who only want to be the salt. Ki kwah ban long beit haba rieh beit. They only want to be in the hidden. Hynrei U Trai u ong nga kwah ruh phi phin long haba paw. But the Lord says, I want you to come and show yourself up. Amen. Nga long ruh ba aïu? To be. Teng teng ngi tieng noh ïa A B K D ha ka jingim jong ngi. Because many times we fear these people in our life. Bad ngi ngeit pat ïa U Blei. And we do believe in God. Ngi ngeit ïa U Jisu. We believe in Jesus. Kam don ka jingartatien ïa ka jingngeit. There is no doubt about our faith. Hynrei kam don ka jingphla pat jong ka jingngeit. But there is no confession of faith. Kynmaw beit ka don ka jingngeit. Remember, there is faith. Bad ka don ka jingphla jong ka jingngeit. And there is confession of faith. Ban ngeit ka dei ha kaba rieh. To believe is in the hidden. Ban phla ka dei haba paw. But to confess is in the known. Amen. Amen. Ba bun bah ki ngeit ha kaba rieh. Because there are many in the hidden, they do believe. Ki kwah mad jingkyrkhu ha kaba rieh. They want to experience that blessing. Ki kwah mad jingpynkhiah ha kaba rieh. They want to receive that healing in the hiding. Hynrei haba paw ym don pat ba wan phla. But no one would come and show themselves up to confess. Ba kane ka briew ka wan ha kata kaba rieh. And this woman came in the hidden. Bad U Jisu. But Jesus u kwah ba kan paw. Wanted her to show herself. Balei? Why? Namar ïa ka la ong beit ka bymkhuid la 12 snem. Because for 12 years she was called and considered unclean. U kwah ba ïa ka mynta yn khot noh bakhuid. So he wanted her to be called as clean now. Bad ka phla ïa kaei ba ka la long. And she was confessing about what she was. Bad mynta kaei ba ka long. And now who she is. Katkum ka jinglong jong ka ka dei ban shah ïap noh. According to her nature, she should have been stoned to death. Namar ka dei ban shah lynter maw ka la ktah ïa u samla briew. Because she has touched a young man. Ha ka por ka jinglong bymkhuid jong ka. In her uncleanliness. Hynrei ha ka jingshisha pat mynta kam don shuh kata pat. But now, in reality, there is nothing such as that. Katkum ka hukum um lah shuh pat ban kawang maw. According to the law, she would not be stoned. Katkum ka hukum ka dei ban rem ruh. According to the law, she should have been condemned. Namar ka don ïa kata ka jingpang. Because she was suffering from this issue. Hynrei katkum ka hukum namar ba ka la khiah um lah ruh ban kawang maw. But according to the law, because she was healed, no one would touch her or stone. Bad U Jisu u kwah ban pyni ïa ka ïa kata. And Jesus wanted to reveal this to her. U ong pha te pha la dei ka mluh shisha pha la ktah. Because now you have become a salt by touching. Hynrei nga kwah ba phan long ka jingshai, ba shisien ba phan long ka jingshai, ka jingdum kan ym lah ban ktah shuh ïa pha. But now I want you to be the light so that darkness will no longer touch you. Phi dei shisien ba ngi wan ha ka jingshai, ka jingpynrem kam lah ban ktah ïa ngi. Because once we come to the light, condemnation cannot touch us. Kata ka sur jong ka jingpynrem kam lah ban wan ïaleh ïa ngi. The voice of condemnation cannot come and fight us. Dei namar kata u Paul pynithuh phim tip mo ba ka met jong phi ka dei ka temple ka jong U Blei. That is why Paul says, don't you know your body is the temple of the Lord? Namar balei? Why? Shisien ka la dei ka temple ka met, kato ka met barim kam dei shuh. Once it is a temple, the old body has gone away from you. Namar kane dei ka met kaba thymmai kaba dei ka jong U Trai. Because it is a new body that belongs to the Lord. Kane ka briew ka don ïa ka met kaba rim kaba pang 12 snem ma mih snam. This woman had an issue of blood for past 12 years. Hynrei. But Mar shen ktah ïa U Jisu. Now that after touching Jesus, Ka met jong ka ka la kylla ka temple. Her body became a temple. Amen. Amen. Ka met jong ka ka la kylla ka temple. Her body transformed into a temple. Bad shisien ba ka long ka temple. And once it is a temple, Ka la long ka jingshai. She is a light. Dei kata U Jisu pynithuh. That is why Jesus revealed that, Bad u ong, saying, Phi phi dei ka mluh. You are the salt. Phi phi dei ka jingshai. You are the light. Um kut tang ban ong phi dei ka jingshai. And doesn't end there as well. Namar ka jingsdang ka sdang beit kum mluh. Because starting with salt, Phi hap sdang ha kaba rieh. You have to start in the secret, Ha kata ka jingngeit. In that faith, Hynrei. But Phi hap ban phla pat ha kaba shai ïa kata ka jingngeit. You have to confess your faith in the light. Dei kata bun sien ki briew ki ong. That is why many times people say, Balei u donkam eh ban khot shakhmat? Why is it necessary always to call in front? Nga sngewtynnat u Billy Graham u ong. Billy Graham said this. Lymda phi phi phla ïa U Trai ha khmat jong ki briew. Unless you confess God before people, Kata kam pat pyni ba phi la ngeit ïa uta U Blei. It doesn't show that you have believed in Him. Dei kata man ka por ba ngi long jingïaseng ngi ong wan shakhmat. That is why every time we have such a service, we call you in front. Ngi ong ïehnoh jaka shong. We say, leave your seats. Kam dei tang ha kine ki jingïaseng kumne. Not just these services that we have today. Hynrei man ka sngi U Blei, man ki jingïaseng ngi ong. But in every service we say this. Ka daw balei? The reason being, Haba phi ïeh ka jaka shong ba phi phi wan. When you leave your place where you have come from, Namar kata ka jingngeit ka la wan ha kato ka jaka shong, phi la sdang ban long mluh ha kaba rieh, phi la sdang ban ong Nga ngeit ïa me, A Trai. Because in the hidden, wherever you are, you have become salt, saying your faith is working there. Hynrei phi pynpaw pat haba phi wan phi ong nga la long ka jingshai. But you reveal that coming in the light, saying, "I am the light." Bad phi tip kane ka briew em. And this woman, haba phi pule ïa ki gospel, when you read another gospel, kiwei ki briew ki ïoh ïa ka jingngeit namar ka jingpynkhiah ka jong ka. Other people around received a faith because of her healing. Kynmaw ka jingshai. Remember, light ka pynshai ïa kiwei. Will also bear light to the others. Hynrei ïalade kam don ei ei. But itself has nothing. Peit bha kane ka light. Now look at these lightings. Shane shakhmat ka pynshai bha. Here in front, it's very visible. Hynrei shadien jong kane peit ka long dum beit hi. But behind it, it's all dark. Kam don ei ei ïalade. It has nothing on itself. U Jisu u hikai ïa kata. Jesus teach this. Leh ïa kiei kiei baroh. Do all things khlem da wad ïa ka nong la jong. Without seeking your own wages. Haba phi nang ban ai sha kiwei. When you learn how to give to others, U Trai u ong nga tip ban ai ïa phi. The Lord says, "I know how to give you." Amen. Amen. Dei kata ka ktien jong U Blei ka ong. That is why the word of God says, Phi, phi long ka jingshai. You are the light. Phi, phi long ka mluh. You are the salt. Ngam tip phi long ba kumne, kata ka nuksa kaba khraw nga wanrah ïa kane ka briew. That is the reason why I bring an example by this woman. Namar kane ka briew ka dei ka ïadei ha baroh ar. Because she stands on both. Ka dei ruh ka mluh. She is the salt. Ka leh ïa kiei kiei kaba rieh. And she did something in the hidden. Bad ka dei ruh ka jingshai namar la pynpaw ïa ka. But also became the light when she revealed herself. Nga ruh ngam tip ha kane ka sngi. I don't know this day. Phi, phi long ba kumno. How you are. Phi, phi long ba kumno. How are you? Phi ithuh phi dei mano. Do you know yourself? Katba nga dang pynkhreh ïa kane ka ktien. As I was preparing for this word, Trai u kren. The Lord spoke to me. Ong ba bun kin wan sha ka jingïaseng khun. There are many who are coming to the service Kim ithuh ïalade. Who do not know themselves. Don ha kane ka jaka. You are in this place. Phi ïa khaid bha ha kine ki sngi lei. You are struggling yourself. Ban sngewthuh nga dei mano, A Trai. Trying to understand, who am I? Balei ka wan jia kumne? Why these things happening? Balei ka long kumne? Why are these things? Trai u ong. The Lord says, Phi, phi long ka mluh. You are the salt. Phi long bakhuid. You are clean. Phi long ka jingshai. You are the light. Ka jingdum kam lah ban don bad phi. Darkness cannot stay with you. Hynrei u Soitan u ïaleh bha ïa phi. But Satan comes to tempt you. Ki don ruh hangne, ki don ka jingpynrem ïa phi mynta da ki phew phew tylli ki bnai bad ki snem ki ïaid. There are people who are seated here for months and years. You are struggling in your life. Ym tang ba don hangne, hynrei phi, phi dang peit ruh ha kane ka por. Not just who are seated here, but you who are watching as well. Don na phi ong balei kane ka jingpang ka long kumne ïa nga. There are many questioning yourself, why the sickness in me? Hynrei ha kane ka sngi. But this day, Trai u ong. The Lord says, Nga kwah ban phin ithuh khun. I want you to know yourself, my child. Phi, phi long ka mluh. You are the salt. Phi, phi long ka jingshai. You are the light. Ngin ïeng ha kane ka por na ka jaka shong ka jong ngi. Let us rise up from our seats. Haba ngi ïeng ha kane ka por kaba mynta. As we stand up at this hour, To ai ngin ïa ïit ïalade ha kane ka por. Let us seek ourselves at this moment. Ngin ïa khapbrip ïa la ka jong ka khmat shipor. Ngi don ha ka presence ka jong U Trai. We are in the presence of the Lord. Let us close our eyes for a while. Ai ba U Mynsiem Bakhuid jong U Trai un ktah ïa ngi iwei pa iwei. Let the Holy Spirit of the Lord touch each one of us. Un pyndap bor bad un pynshait bor ïa ngi. To equip us and give us that strength and that power. Bad to ai ngin ïit ïalade ha kane ka por. And let us seek ourselves at this moment. Nga dei mano? Who am I? Lah ba ka jingim ka jong phi kaba mynshuwa. It can be possible that in your past life, Ne, ka jingim ka jong phi tang haduh mynnin. Or your life until yesterday, Ka dei ka jingim kaba jong ka jingdum beit. Was a life living in the darkness. Ka jingim bym long jingkyrkhu ïano ïano ruh. Life that is not a blessing to anybody. Kam don ka jinglong kyrdan jong ka jingim ba phi im. There is no position where you live. Ka daw ka dei, phim tip ïa nga nga dei mano. The reason is because you do not know who you are. Phi tip lada shisien ngi tip nga dei mano. You know, once you know who you are, Phi tip ka mluh em, ka kiar ïalade na ka um. Salt itself prevents from being mixed with water. Ka ïoh na ka um, hynrei kam treh ban leit sha ka um namar ka tip kan sa um noh. It comes out of the water but doesn't want to go back to the water because it will become liquid. Kam treh. It doesn't want to go back. Ngi wan, ngi don ha kane ka pyrthei em. Lada ngi tip ba ngi dei mluh em, ngim treh ban ïakhleh bad kane ka pyrthei. If we are in this world, knowing that we are the salt, we will not want to mingle or mix with this world. Ai ngin ïit ïalade ha kane ka por. Let us seek ourselves at this moment. Nga dei mano? Who am I? Lada phim don ïa ka jubab. And if you have the answer, Phi sngewthuh ba ka jingim phi tip phi don na phi phi shu ïam beit. I know many among you are only crying, Balei ka jia bad kumne? asking, "Why is this happening with me?" Nga sngew haba kynja mynsiem ba don ne ba rai. Balei nga la kyrkieh ban ïakynduh ïa une u briew ban ïashong bad une u briew? I know there is among you saying, "Why was I in a hurry to come into relationship with this man?" Bad phi ïam mynta. And you're crying, shedding tears. Namar phi khlem ithuh ïa lade te. Because you did not know yourself. Dei kata phi kwah ban ithuh lyngba u briew. That is the reason why you wanted to know through him. Trai u ong ithuh ïa lade khun. But the Lord says, "Know yourself, my child, Phi dei mano? who you are." Ngin leit ban mane ha kane ka por la kawei ka jingrwai. As we come to worship the Lord, Haba ngi dang ïa mane ha kane ka por. As we are worshiping God, Phi don hangne ha kamra ne habar. be you here inside or out, Klet noh ïa kiei kiei mano ba don hajan jong phi, ïit ïa lade. forget about things that is happening or who is standing around you, but seek yourself. Ngin ïa leit ban mane ha kane ka